khwai ka NPP daki kam pynroi ya laingut ki MLA Kongres ja arngut ha ka jing ya lang khuble ya phi ki parlo ki bistanat ban sangap ya ka khubor ha ka channel ka khubor ban phet seng no laingut ki MLA Kongres kala sawa jam ha ka ba kala penlong ya ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ban pan jing shai minin ka snit hoding nalaki jong ki MLA habakren hadin ka jing ya lang u president ka MPCC uba Bensen H Pala ulayatu ban napdeng ki laingut ki MLA ki bamud ban phet naka Kongres bat penyaso syaka NPP tang u MLA ka umsning u Dr. Celestine Lindo ubala poi syaka jingyalang katba uba Gabriel Walang bat u Charles Marngar kim syomla poi syaka jingyalang Hendrai nakaleng uba pala ulong ba kumba kalong menta ki MLA kim don jingthu ban le shanoru katkum ka jingyatu uba pala laong bo Dr. Celestine ula pentip ba hadu menta kidang perkhat ba ompat shim ya karai namar nakaleng ka NPP kabayalam ya ka sorkar ha ka jela ka terwa shibun ki kampuroi ba lada ki MLA kirung no syaka NPP ka Kongres kadon mentas saungut ki MLA ha ka jela hadin ka election MP kabla dep ha ka ba usaleng sangma udai tangma u MLA Kongres na Garuhil ubala ino ya ka kam MLA hadin bola syajit kum MP ka tura laban kedeu ba ki laingut ki MLA ka Kongres lajno ubau Roni wi lengdo kilapen kre ban lejurung no syaka NPP warla kine ki MLA kim tre ban kren ai halor kane Hendrai ki dak kishin kilanang syai naka jing berngut berniat bakila ban lej syaka NPP hadin bakila syak khwai daki kam pynroi haki constituency jongki katkum ka jingtip kine ki laingut ki MLA ka Kongres kilaban lek yaso syaka NPP syaka election siteng samoy ha gambi gre assembly constituency te parlok tang kine ki khubor ngangai be phla seutu ngin sa kendu ha koi pat ka video khublei shibun